Congress Party. Nangta Deputy Chief Minister Sawaipat Utung Dayu na kaseng Congress. Dayu na kaya nagulo ka party Uday na kaseng Congress. Apa pwede ya karukom kajinglong jingman Jong kasensyara kadar ka jela ka jongi kajingle jongki nong yalam ka jongi pinyo isyay ba kajingkwa kajongki kalong betang bandon hakabor hakajing sisya kino kibakwa ban syakriya gari bergajai penreu kemdei ban syukwa betang bandon hakabor nganong iya kata namar balai baka benta chongko position ru ban wanra iya kasensyara khadar kebabha kalong kabadon kam sikadaye kamut batang na position himla syuban sekri yau paiba pek mentang idon ki MLA samot naga PPP ki badan naga assembly henry PI bakane ga MDA government kating thot bakata kalapin sisha balai gani ga sarkar ga ting ya ki samot ki MLA jong ga PPP galong namarba sin pek kemnot ban penlong assembly sislam karukop penlong assembly kapenok kacing penong assembly jangki statement harane kilong tang kendai sni kimno pen pelong mensua hagi po kiba mensua ka budget session ka long sipenai hendai menta kilong kendai sni mensua apa pipayur gomlong assembly kilong license cisnem menta kilong tang arsen cisnem bat kita kisniru kilong kibalingkot hana kiong kya ka BBP ka party hela surok kine kim ailat ya ki opposition ban raya kimat ak assembly ki penlong tang kindiat for ki assembly na marketing dangi ya keranja surok kiong babi kina hela surok dia kwa banya thok ngakwa banong ya deputy chief minister ya chief minister berkiwai ki minister ki badon na kani sarkar balada pikwa baka BPP kanam hala surok penlong ka assembly ka bajrong lada pinot ha kani ka assembly ka balong ha upna September Oktober to penlong sibna ngin sepet lada pinot ban penlong ya ka assembly sibna lenter lada penot ban penlong jika assembly sibna lenter hakabak yemale jongi ken yoban raya ki mat ki issue ki bayakta ya ki paiba ngingen ni becha surok kay ka bang akwa banang ni kalong ba hagani na jela ka jongi ka don ka ching sanshar ka babamsap deputy chief minister berkuai ki wegi bamsap si bamsap bakane ka ching keren juga PPP giang bakaya lambak lah ya kejing mucing perkat ki khon samla jong le ke jala jong ina marba kila penrong ya kene rentil babsap ha kejing mucing perkat jong ki khon samla giang gi breu kedon ke jingong haba don ka kam snew haba pipet bathi kibi acknowledge lene fi kubur maka don ka kam snew kamu citeng jong kam snew ila sedang banrat pengkong hendrai lada habadon ke kam snew hendrai ngi le menle kum kiba hop harta ngin nam la ban lai na ka jing snew kata ban yo ya ka jing pha ning kong idai ban pet hangno badon ka jing snew bat ngin ya pet bat ngin ya le ban pendo pendam ya kata ka jing snew habakio pen sisa hangeningan wan ra ya ka jing sisa jong kata ka jing babsap jong keni ke sarkar UCG Controller and Auditor General jong ke India haga report ka pinmi menche Muslim arajar afulai bad yakani report iken yagar kom terikam jong ke sarkar adu Muslim arajar afwal kei gabak keni ke report gong haga jing pentri kam ya gato ka scheme ba highlight sya kinong kendong bakade ka central scheme kane ka sarkar ka ay ka company ka banabar jela
kam tre ben pa tre hak department hak power department namar balai namar bagane ga sor kene ga company ke banabar I kemakidon ke jingya dai ke bajan bak ke jingya dai ke bajan fitip apelek sarkar company ke ai ke banja ngam dan kam man batai than ya kada hendai ke sarkar ong UCG dah ke jing ai kam ke sarkar ya kene company ke ba pentre kam hak do ke ba kam he ban ya ga ai ke ba department ko ong ka sarkar jalla ke jongi ka do nong hadu sispa san thon riu klur tengka kata kadai ka kambam sap ya ka pa yang chief deputy chief minister ban tek ya kani bat ban le ya ka investigation ka babian ka wei ka kambam sap ke balap ai ha kani ka report kalong ba ka sarkar ka thit ya ki dawai na kabanta ki pajba ki jongi ki balaj aki hospital sarkar ki PHC ki CHC ka sarkar ka thit ya ki dawai ha ka do ka bakham he ban ya ka do jom ki dawai bat ya kata UCG wong ba ka sarkar jala kala penut ya kepisa lemdon jingmut tang na kabenta ka jingmentoi jong supplier tang na kabenta ka jingmentoi jong company bagane ka pisa kalapoi kumba junak siklur tang kendia de kata kade kambab sap UCG wong baga sarkar kadai ban thung ya ga investigation ban pensitom ya gitu ki officer ki ba pendunong ya sarkar la kumba siklur tengka ngong ya deputy chief minister le ya kabadan kam kawai pa ka kambab sap kadon ngato ka scheme central government kaba ki aja kinograp lalap hantaru babon ga jerse ka kambab sap jong kini ke sarkar MDA nama ai ya ka pisa ya kawai pa kawai ka trewing hendai kile kumdo kisiu ya ka pisa hagawai ke yeng ki ai ado armut ulok bagalok haba kidai ban ai tayawai na kayeng hindai kani ke sarkar ka ai armut hagawai ke yeng kidon kita ki account number ki bami thoi thau ka ba UCG ulap kata kali kambab sap baganiam dai ba ong mga ong UCG hag report ke jongu dilada deputy chief minister patip nga om piang yu ba ulit ban puli ya kani ka report wat Allah wat lek sang keleng ban pin thane gi pai ba ke ke bang aku abanong yu do song teng tang si teng sni puli ka report at nga tharai anama puli un khamsa tumnu ban kren sya gi pai ba Baik Pak, kita don minta hak BJP, hak NPP. Kadi gaju hi NPP BJP. Kadi gaju. Kiong gubernur, ki penting ya ki paipa kiong lagat himbut ini. Nyenam ai development. Nyenam ai karoy kapar. Kawai ka pangakwa banong. Kani ka sarkar. Kabernyamnya ki beri banam ai development. Haba kadai ke duty ke kamram ke jongka ban ai ya ke development ban ai ya ke roy kapar deputy chief minister omdoi deputy chief minister jong ki tang ki prawajar jong ke Penursla constituency udai deputy chief minister jong aru ngadon gahot ban bawaru baun sna ya ke surat ke bangangan yo beryad lempi tleu ngangadon go banawalu baru dilai pendiri constituency baru dilai pendiri di constituency khasi bajantia bakomcho di constituency di badan Cekaru Hills kidan hok ban pan ban dawa now deputy chief minister ban snai ki surok balaba gono surok kajot haga no constituency kadai gajing ke khamran ke jing bot ke jing tolak ke jing bomla ka jongo nata kadau deputy chief minister nga kerpat jur
bagi kiwai minister sokaru ada kerpat juri ki banam kren benji ki pajba banam le benji ki pajba haba pia long you chief minister pia long deputy chief minister pia long minister ken mau pilong u chief minister ya baro ba pilong ki minister ya baro bala da himla balong shongno shong poying hilai le de kiwai ki kam ya sayong Lada kino bolong ki minister ki menteri jong sarkar hendak kita paman petang ki beriu la jong ka bahaya kum kita ban sim de ki wai pas ki kam pun ki kam kan ke jela ka jongi ki pun kanong i pi ka wai ka kam ka bang i pi lang don kam pun ha wa ka kam kham sio ring lang don kam beriu hasilong dan pun ki beriu na ba jela na bihar kon bela kitu ki chief minister kitu ki minister ki bom nang menteri kadang don ka kami pi cepat ba kay ke pengidan kam kolong ba idei bandawa naga sarkar ka tiga hop chungi ban yo ya ka sensyar ka khadar ka ba khoj ka sensyar ka khadar ka ba aga jaga jingkit kli syau pai ba kam dai ban berngem kawai ka bang ba kibre ba bot yangi kendon ba kibre ba persya yangi kata ka diga jing sisa bakam bahiru bandon baro khoj ki ba bot tang yo wai breu nabada don tan kum taru ni nam lap chu ye jing bakla ge jong nata da ngi buhom ye kitu ki bombot ye ngi buhom ye kitu ki ba persya ye nabada ke jing don ge jong ki kin pen i ye jing bakla ge jong hadin habut ngani thoi piu Jawaharlal Nehru menshwa namar udai ubreu bastad ubreu ba sempang hagitu ki por utip pakaseng kongres jong ugan jopet ye election Henry ladau don uno u candidate na opposition u bastad u baklan un Jawaharlal Nehru u kwa ya kumutu u member na opposition baun job ya election nang bau tu un long u member jong parliament nang bau ya sa ya parliament ban pin i ya ka jing duna jong ko sarkar ka ta ka jing long jong Jawaharlal Nehru ni kum ka voice of the people party ni burom ya kwat ikitu ki bombo yang iru nabar bagi tu kilong kom gayet kmi ya ka jing ya lenti jong ka party ki jongi na ta kadao nga aga ne ka jing kren baba bijit ya i Dr. Ricky Sengkon banlong kumunong mikmat jongi sa parliament unlong unong mikmat jong ki boro ki lai pun reu teli ki constituency haga jala ka jongi Ulong root UMP Chong Iba Prestun Ulong root IMP Chong Ikong Antarin Hangi Nena mong lada himbot yangi Apchua Nyemong ya kata Nama bangi day Kapati bangit Aka okor kepurom Kabangit eksesyar Paiba I Dr. Ricky Inlong Unong Mikmat Jongi Baro Lada Niyo Berlayong ya kata Pinpet ya kene jinglong jong ka sarkar ka jongi ki khlong kim padan bot ki khenna kim padan bot na kata daw pinlap pa ya ki khlong ki khon ret ki jongi ha ka jalla ka jongi na mapal lamar bakim dan bot om judan bapet na ta daw ki to ki bong na ta thimbot ya na apchwa ka mot ki thawru ba wat ki khlong ru nganong tre ban pet e bakim dan bot kaya kebangan pinsisya kata kalong ba pinpet ya kay puli ka dangli ka jala ka jongi ka her ka tan hadukan ni day namar bagi khlung kim dan bud na bar bakim dan bud kim tre bantre na kabenta ka jongi kabakta ya ki khlung ka day ka jing nang ka jing sta habao kani ka sarkar kong ya kito ki ba don na kalyang jongi ngin ay dak syntax ya gitu ki bomdon nakaliang jong ngitingin ay di bilor berit yang muda anong if kani thoi pi aga way ka constituency jong UMLA uba day naka top syntax ki khlong ki shong aga kamla class ka bapay ketunum kabakasi kayo banrong lingba hado ki ben jong ikna bat hagata ka constituency hagata ka school kapan kana ka bagi kena ki hapan lai
kalong ka ba excitement bat ka long hiru ka bomlong man pinan kam bat ka ne ga de kita ka development ke jorki hangi iken buram yagi khalung yagi khinna or jibaro kibadai kinong sinong jong ga ne ga Shillong Parliamentary Constituency. Kaya ka ba, nagwa man